Ha ka jingïadei bad ka jingïoh ka Star Cement Limited ïa ka environmental clearance ba la ai da ka Ministry jong ka Environment, Forest and Climate Change jong ka sorkar India. Na ka liang jong ka KSU Jaintia District Unit, lyngba ka Environment Cell, ngi kwah ban pynpaw hangne ba na ka liang jong ka KSU ka ïeng ban pyrshah ïa baroh lai tylli ki jingpynlong ïa ki public hearing ne ki jingpynshong paidbah ha ka jingïadei ban ïoh khrong ïa u Mawshun nangtei na shnong Brisanat. Lah ban pynkynmaw hangne ba ka public hearing ba khadduh kaba la pynlong man ka 21 tarik u November 2020. Ngi kynmaw ba ha ka por 2 baje janmiet ha sngi, namar la mih ka jingpyrshah kaba jur na ka liang jong ki paidbah bad katto katne ki seng bhalang kynthup ïa ngi ka KSU, u DC haba la mih katto ka jingkulmar namar ka jingpyrshah kaba jur hangto, la pynpep ïa katto ka public hearing ha katto ka sngi. Hynrei kaba sngewlyngngoh noh pat, u DC u la cancel, u la pynpulom ïa, pynpep ïa katto ka jingpynshong paidbah. Te ngi kwah ban ong hangne ba nangno pat kitei ki 280 ngut ki mih ban kyrshan ïa katei ka project. Ha ka jingshisha, te ha ka jingshisha shisien ba la pynpep ïa ka hearing, dei ban pynpep ruh ïa katei ka kyrteng. Shuh shuh kaba sngewlyngngoh ba u Simon Synshai, u MLA barim uba la khlad ha ka 11 tarik u bnai ba khyndai jong u snem 2020, kumno pat u mih kyrteng ban kyrshan ïa katei ka project tih Mawshun ha katei ka public hearing kaba long 21 tarik u November 2020. Kane ka long ka jinglyngngoh kaba khraw ïa ka seng. U briew uba la khlad la ar bnai mynshuwa, kumno pat u lah ban ai jingthoh ban kyrshan ïa katei ka project kaba long 21 tarik u November 2020. Ka seng ka dap da ka jinglyngngoh, ka don ei sha lyndet jong katei ka jingkyrshan ha ri UHADC da ka jingleh thok jingleh shukor katkum ka RTI ba ngi lap ba ngi la pan na ka office jong u Deputy Commissioner East Jaintia District. Hangne ngi paw shai ba ngi lap lyngba ka RTI ba ka jingïoh, ka jingpynpaw ïa ka report lyngba ka RTI ka long kaba thok bad kaba lamler, ngim lah ban pdiang ïa katei. Shuh shuh la paw ha ka RTI ba ngi la ïoh lyngba ka office jong DC, la ong ba ha ka point, la kdew ha ka RTI ba kito kiba wan ban pyrshah ha ka public hearing kaba long ha ka 21 tarik u November 2020, ki dei kiba la shah thong pisa la ki businessman, la ki company. Hynrei shu kwah ban pynpaw hangne, hato mano ba kyrshan, mano ba bam pisa, mano ba shah thong pisa, kiba pyrshah ne kiba kyrshan? U DC u hap ban ai ka jubab kaba shai, namar u nud ban soi ïa kane ka RTI katkum kitei ki point ba la kdew hangtei ba ngi kiba pyrshah ngi la shah thong pisa hano hano re na ki riewshimet, ki riewspah, ne na kiwei kiwei pat ki company. Ngi kren shai hangne ba u DC jong ka East Jaintia District katkum kane ka RTI kiba ngi la ïoh, u hap ban ai jingshai. Bad kumjuh shuh shuh la lap ruh ha ka RTI ba ki seng bhalang ba pyrshah ïa katei ka project tih Mawshun hangtei ha Brisanat, ki dei ki seng bhalang ki bym don satia ka jingkitkhlieh na bynta ka mariang. Namar kim dei kiba don sha kato ka jaka. Hynrei ngi ong ïa phi ba ngi ngi dei ki nongshong shnong jong ka thaiñ Elaka Narpuh kiba shah ktah lada katei ka company ka ïoh ban khlong ïa utei u Mawshun nangtei napoh Brisanat. Bad shuh shuh hangne, ha ka RTI ba lap ruh ba don ki kyrteng kiba kyrshan khlem kyrteng. Ki don kiba ai ha kito ki column name, kiba ai, kim shym don ki kyrteng, hynrei ki don tang ki tarik ba la kdew hangto. Bad la thoh ruh ha jaka ban thoh ïa kyrteng hangtei ki ong no name, nangta only signature. Hato kum kano kata ka, kane ka RTI ba ngi ïoh, ngi na ka liang jong ka seng ngim lah ban pdiang da lei lei ruh. Te kumta, kum ka seng ba ngi pyrshah ïa kane ka project tih Mawshun jong katei ka company, bad haduh mynta ngin ym shong lynti, ngin ïaid shakhmat. Lada ngi dei ban ïaid da kano kano ka lynti ruh. Da ka dei ha kata ba kito kiba wan ban pyrshah ha ka public hearing kaba long ha ka 20 tarik u November 2020. Ki dei kiba la shah thong pisa da ki businessman, da ki company. Hynrei shuwa ban pynpaw hangne, hato mano ba kyrshan, mano ba bam pisa, mano ba shah thong pisa, kiba pyrshah ne kiba kyrshan? U DC u hap ban ai ka jubab kaba shai, namar u nud ban soi kane ka RTI. Katkum kita ki point ba la kdew hangtei ba ngi kiba pyrshah ngi la shah thong pisa hano hano re da ki riewshimet, ki riewspah, ne da kiwei kiwei pat ki company. Ngi kren shai hangne ba u DC jong ka East Jaintia District, katkum kane ka RTI kiba ngi la ïoh, u hap ban ai jingshai. Bad kumjuh shuh shuh la lap ruh ha ka RTI ba ki seng balang ba pyrshah ïa kata ka project ti Mawshynrut te ha Brishnong, ki dei ki seng balang ki bym don satia ka jingkitkhlieh na bynta ka mariang. Namar kim dei kiba don sha kato ka jaka. Hynrei ngi ong ïa phi ba ngi ngi dei ki nongshong shnong jong ka thaiñ Elaka Narpuh kiba shah ktah lada kata ka company ka ïoh pynkhlong ïa uta u Mawshynrut nangta napoh Brishnong. Bad shuh shuh hangne, ha ka RTI ba la lap ruh ba don ki kyrteng kiba kyrshan khlem kyrteng. Ki don kiba ai ha kito ki column name, kiba ai, kim shym don ki kyrteng, hynrei ki don tang ki tarik ba la kdew hangto. Bad la thoh ruh ha jaka ban thoh ïa kyrteng hangto ki ong no name, nangta only signature. Hato kum kano kata ka, kane ka RTI ba ngi ïoh, ngi na ka liang jong ka seng ngim lah ban pdiang da lei lei ruh. Te kumta, kum ka seng ba ngim pyrshah ïa kane ka project ti Mawshynrut jong kata ka company, bad haduh mynta ngin ym shong lynti, ngin ïaid shakhmat. Lada ngi dei ban ïaid da kano kano